Para riba nga ai kuble yepi. Kaman kibat kadai ka kabu ka bas ngautenat yang ban yo ban kren sepi. Kumbaye kendu lang siyeng sisem. Lingba kaman kibat nga mat ye kaju ke jing ngau bat menta kasngi kadai ka sien ka hispa pra hakani ka jingyat yenti. Ka jingkong san bat jinglong kerpang unambar hispa pra kalong ka kerpang hadu kata-kata. Kidan hispa pra teli ki keping hau kinjeri jing duai. Sispa prateli ki jing pule, sispa prateli ki jaka kentang, sispa prateli ki mau kendon haki tempel, bat sispa pra kenta. Uneu nambar sispa pra udan jingedai bejan bat ke jingej. Namar kata ka benta ba sispa pra jong kaman kibat kalong ka bekerpang yanga. Hakine ki sispa prateli ki sen bangala kren. Ngila sakhi ki babun ki nuksa jong ki jingisim benta ki pajba ki balong ki telong jong ki jing ai min siem. Menta ondang ila poi ha uni mau mer kalong ke bedon kam yangi ban kut jingmut ban ya chaprang da kebor betemai ka jingklan betemai bat ke jing stet. Kalong ru ke jing jaring khat balasai ke sengi kan dei ke jingmi sengi beningkong jong ke senem arhajar arpusau. Ngin jam cakasnem arhajar arpusau. Nga ai kuble yipi baro na kebenta ka senem arhajar arpusau. Paralok bun kinong sengap kaman kibat kile sami ki klipmat basak mau da kabatho iki siti sanga. Kani ke jingklan ki sispa saupo klur ngut kinong India ka pausai haki jingjob ka jaj bin reu jongi hakani ka senem. Kani ka senem kala yo i ya ka jingpenlong an ya ka Nari Shakti Vandana Act ya ka bala up de ki postnem. Bun ki breu kala penpau ya ke jingkemen lingbak city ba penpau baka India kala nang long kari ba wan basan hakayo ka kot. Bun kila penken mau yang sepang ke jingjob ke jingyalang G20 summit. Paralok minta baro ki kendong hakari India ki dap da ke jing ngos kem. Ka minsim jong ke India bala ya chaprang bha bat ke jingla ban chania haladi. Hakasnem arhajar arpusau kalong ka bakongsan yangi man penne yakani ka minsim. Ka jingkio hakikam yadi yatit akapor Diwali ka pensisha baman kinong India kibu hakmat ya ka jingperta ban kintiu shwa yala ki jong ne ka vocal for local. Paralok wat menta bun kibriu kidang yai pa iki message bayday ber ka jingjob u Chandrayaan 3. Nganget skemba mapi baro pis ngosarong yala ki jong ki start science. Kamtam ki start science kentay bat ki jingjob jongki. Kumbas ngo sarong lem manga. Paralok haba ka jingruai natu ka yo e kusnam Oscar kari barok kwei kala lekmen. Haba yo sngo sepang ka jing itu ya ka film The Elephant Whisperers. Kaniru kala wanra jingkmen ya baro. Lingba kini ka pertai kala saki ya ka jingla ka India ban pinwandur ya ki AKA bat kala sngo tu ya ka jingedei jongi bat kemariang. Minta ka senem ki nongyele ka jongi kila pin iya ke jing tibet hakikam sports. Ki nongyele ka jongi kila job shispa hanyau teli ki takma haka Asian Games. Bat shispa khatwe teli takma haka Asian Para Games. Ki nongyele ka cricket ke India kila job ye ki donot jongki breu da karukom yele ka jongki haka Cricket World Cup. Ka jing job ka kenhuan yele ka cricket ki kentay haka Under 19 T20 World Cup kalong ka ba ay minsim. Ki jingjob jo kinong yele akay ki kamil akay ba per kala kintiyo ya kanam jong kari. Minta hakasnem arhajar arpusau kansalong sa ka Paris Olympics bat kari barok kaway ka ay minsim kinong yele akay nakabenta kani. Paralok man kapor bangiyawan lang bat itrey lang kala kata ya ka jingya linti kari jongi ban poy sa ka jingkiyo sa prang. Ngila mat ya ke jingjob haka azadi ka Amrit Mahotsav bat Meri Mati Mera Desh. Ngi yeng saki ya ke jingisim bentaki million ngut ki breu hakini ke jing persang. Ka jing tau ya ke hinyau po hajar teli kipung Amrit Sarovar kadai na ke jingye lang jongi. Paralok nganget skem bakari kambu akmat ya ke jinglap temai ka bakanglat ya ke jingroi jongka. Ka jingtrang ke India banlong ke slem jong ke jinglap temai ya ke AKA kadai kadak bangit kentaj bat sakut haju. Haka senem arhajar khatsan ngidon haka kerdan ka baprapuway haka Global Innovation Index. Bat mentapat
ngidon ha ka kerdan ba saupau. Menta ka snem ka jingdon ki jinglap batemai balayo jing itu ha India kalakiu bha. Ha ka ba kumbah riu pau na ka sispa ka wan na ka jingbei tingka nala ka jongkari. Ya bun tam ki skul ba ka India la kintup ha ka QS Asia University Rankings ba menta ka snem. Ladangi yai keren ikini ki jingjob kin kutsu. Kani kadai tang ka jingyo i banalor ba hadu katnu ka India kalong ka baklan. Ngidei ban yo mensim, sngau sarong, bat rai temai na kini ki jingjob jongkari jongi, bat ki brio jongka. Sa sisien nga ai kuble yipi baro na ka benta ka snem hajar pusau. Para yeng parasem, dangshen ngilaya keren sepang ke jingkermen bat ke jingshit rehem badon hakeleng ke India. Kani ke jingkermen bat ke jingshit rehem kilong ki bapela. Haba ke India kaya ceprang ki samla kari ki yo jingmentoi sibun Henrei ke jingmentoi kan nangroi tang lada kilong ki babiang. Hakini ki sengi iyo i ya bun ki jingetai sepang ke jingpang na ke rukom im. Kebalong ke jing sengau kia ya baro kamtam na ke benta ki samla. Ngalakin tu ye pi baro ban no senyang ye ki jing ai jingmut saka fit India ha ke program Man Ki Baat. Ki jubab apila ai kila pendap yang ada ke jingkemen. Haka namo app bun ki kam startup kila pa i ki jing ai jing mut sepang ki rukom trei bapela. Paralok, lingba ki jing persang ke India, ya ka senem hajar pulai la rakhe kum ke International Year of Millets. Kani ke jing trei kala play ki bubun kilat ban sedang i ki kam startup hakani ke benta. Ki kam startup kum ka Kiroch Foods na Lucknow. Grand Ma Millets but nutraceutical rich organic India na Prayak Raj, kidei ki wei na pedeng kita. Ki samla ki badon jinge dei bat ka Alpino Health Foods, Arboreal, bat Kiros Food, kilap iki rukom sinabam batemai haka rukom bakot bakya. Ki samla na ka Unbox Health, ha Bengaluru, kila batai kumno baki yarap iki brio ban jet iki rukom bam baki sngotenat. Ka jingnang peni iki jing sngotenat hakaliang ka kot kakya, kala lam caka jingkiu haka jingdawa ya ki coach bat ki trainer haka ni ke benta. Ki kam startup kum ka Jogo Technologies ki yarap ban pendap ya ka ni ke jingdawa. Paralok menta ki jingeta sepang ka kot ka kya ki bun bha. Henrei sa ka weipat ka benta ba kongsan ka dei ke jingkot jingkya ka bor perkan. Ngas ngotenat ban tip ba ki kam startup kum ka Infi Heal bat your dose ha Mumbai ki trei ban kentiewe ka kot ka kia haka bor perkan. Syuk menta ki kor ki bor kum ka artificial intelligence ki dei ki bela pendon kam bha na ka benta ka ni ka jingtemu. Ngala ban yathu tang sepang kendiat li ki kam startup hang ne namar lada yathu lut kan kutsu. Nga kintu ye pi baro ban pentip sanga sepang kilat batmai haka jing sumar ya ka kot ka kia lingba ki kam startup ki banok senyang cika jing angnut jong ka fit India. Nga kwa ban itu ya ke jingsiam na ki brio bapau ka bakren sepang ke jingkot jingkia kamet bat kabor perkan. Ka kubor ka baningkong ka day na usat guru Jagi Vasudev. Uju ai jingmut sepang ke jingbit jingbiang kamet kamtam kabor perkan. इस मन की बात में मन के स्वास्थ्य पर बात करना हमारा सौभाग्य है. Mental illnesses and how we keep our neurological system are very directly related. How alert, static-free and disturbance-free we keep our neurological system will decide how pleasant we feel within ourselves. What we call as peace, love, joy, blissfulness, agony, depression, ecstasy, all have a chemical and neurological basis. Pharmacology is essentially trying to fix the chemical imbalance within the body by adding chemicals from outside. Mental illnesses are being managed this way. But we must realize that taking chemicals from outside in the form of medications is necessary when one is in extreme situation. Working for an internal mental health situation or working for an equanimous chemistry within ourselves, a chemistry of peacefulness, joyfulness, blissfulness, is something that has to be brought into every individual's life, into the cultural life of a society,
and the nations around the world and the entire humanity. It's very important we understand our mental health, our sanity is a fragile privilege. We must protect it, we must nurture it. For this, there are many levels of practices in the yogic system. Completely internalized processes that people can do as simple practices with which they can bring certain equanimity to their chemistry and certain calmness to their neurological system. The technologies of inner well-being is what we call as the yogic sciences. Let's make it happen. Ulay tu bakadai ka kabu ya u ban yakren sapang ka kot ka kya haka bor perkat haka man ki bat ka jingbam kot ka bor perkat bat kumno ngi penya ya ka jingtrikam ki thiet ne ka neurological system ki don jingedei kumno ngi pelat yalade ne ki jingthut kan rai hadu katnu ngi ngok men halade ula ong bakata ka bangi kot ka jingsuk ka jing e ka jingmen ka jingkuslai ka jingno men sim bat ki ki don jingedei bat ka neurological system ka pharmacology kalong ka badon kam ban wengi ka jingbam ya bet ka met da ka badi dawai habadon jingthut akabor perkat la ban yarap dakani henrei ngi dei ban sngotu ba ka badi dawai kalong ka bakongsan tanglada ka jingthut kalajur ban wanra ka jingkot ka bor perkat ni ka persanghi naladi da ka wanra jingsuk jingmen ka dei ka badei bandon haki brieu bat haka imlang salang haki ri hakeleng ka perthei bat haki benriu baro kalong ka badon kam ban sngotu ba ka jingkot ka bor perkat ka dei ka kabu bangi dei ban yada ngidei ban kentiu yaka na ka benta kani kidon bun ki kerdan haka yoga ki bayarap ban penyat bet ya ka jingmut jing perkat haba ki brieu kila ban le ya ki basuk bat ka jingjai ya ka bor perkat yakini ki rukom ngikot ka yogic science ulaong bangi dei ban pen urlong yaka usat guru udai ubalapau ban wanra yaki jing ai jingbut hakane ka benta hakarukom ka betebet kadon sakawai kanong yele kai cricket bapau ka Harmanpreet Kaur ka bala ai jingmun. नमस्कार, मैं अपने देशवासियों को मन की बात के माध्यम से कुछ कहना चाहती हूँ। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के फिट इंडिया की पहल मुझे अपने फिटनेस मंत्र आप सभी के साथ शेयर करने के लिए प्रोत्साहित किया है। आप सभी को मेरा पहला सजेशन यही है, वन कैन नॉट आउट ट्रेन अ बैड डाइट। इसका अर्थ ये है, आप कब खाते हो और क्या खाते हो, इसके बारे में आपको बहुत सावधान रहना होगा। हाल ही में माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने सभी को बाजरा खाने के लिए इनकरेज किया है, जो कि इम्यूनिटी बढ़ाता है और टिकाऊ खेती करने में सहायता करता है और पचाने में भी आसान है। रेगुलर एक्सरसाइज और 7 घंटे की पूरी नींद बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है और फिट रहने के लिए मदद करती है। इसके लिए बहुत डिसिप्लिन एंड कंसिस्टेंसी की ज़रूरत होगी। जब आपको इसका रिजल्ट मिलने लग जाएगा तो आप डेली खुद ही एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर दोगे। मुझे आप सबसे बात करने और अपना फिटनेस मंत्र शेयर करने का अवसर देने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी का बहुत धन्यवाद। Kalaong baka kwa banyasam bat ki para nongsong slong haka man ki bat. Kalaong baka fit India kala aiman siem bha yaka banyasam ki simbo perkat sepang ke jingbit jingbiang bat jingkot kemen. Ka jing ai jingmut beningkong jungka kalong. Ka bha ban pinkala yala karukom bam. Kani kemut bat don kam ban husiar hakano kono kopor bat kumno ban bam. Kalaong bat dangsyen kala kentu yaki brio ban bam ya ubajra. Uba kentiu ya ke jingklan kemen. Uba kentiu ya ke kamrep bat uba suk bha ban teliat kemen. Ka jingklan met betikna bat ke jingyok tia bah hinyau kenta. Kilong ki bakongsan bha na ke benta kemet bat ki yarap ya kemet ban koj ban kia. Don kam ban penmlien ya kemet bat ban penne ya ke jingkot jongka. Andala yoi ya ke jingmi babha ki brio kin sedang ban kilan met man kasngi. Kini ki kintien ba aimen sim ki nongil akai ba pau kum ka Harmanpreet Kaur kin pinki epi baro. U Grandmaster Vishwanathan Anand u kren sepang ka jingkong san ka jingkot ka bor perkat ha ka jingil akai chess jong u. Namaste, I'm Vishwanathan Anand. You have seen me play chess, and very often I'm asked, what is your fitness routine? Now, chess requires a lot of focus and patience. So I do the following, which keeps me fit and agile. I do yoga 2 times a week. I do cardio 2 times a week. And 2 times a week,
I focus on flexibility, stretching, weight training, and I tend to take 1 day off per week. All of these are very important for chess. You need to have the stamina to last 6 or 7 hours of intense mental effort, but you also need to be flexible to be able to sit comfortably, and the ability to regulate your breath to calm down is helpful when you want to focus on some problem, which is usually a chess game. My fitness tip to all Man Ki Baat listeners would be to keep calm and focus on the task at hand. The best fitness tip, for me, absolutely the most important fitness tip, is to get a good night's sleep. Do not start sleeping for 4 and 5 hours a night. I think 7 or 8 is an absolute minimum. So we should try as hard as possible to get a good night's sleep, because that is when the next day you're able to get through the day in calm fashion. You don't make impulsive decisions. You're in control of your emotions. For me, sleep is the most important fitness tip. U Vishwanathan Anand ula ong bala kili ya u barabor kumno ubu ila dia ke jingkot. Ula ong baka chess ka don kam ya ke jing penlet jingmut bat ke jing yai sha. Ula ya tu ba ule yoga arse na ke shitayau. Ule cardio arse na ke shitayau bat u penlet jingmut ha ke jing penki ila ka met ka pat. Ka jing kerbet ka jing raknar ban kilan met bat u shong that chisngi ha ke shitayau. Ula ong ba kini kilong ki ba kongsan bhana ka benta ka chess. Ula ong ru ba don kam ban don ya ka bormet ban ya kun nriu ne hinyau kenta hakikam ba don kam ya ka bor perkan. Ula ong ba don kam ban shong ha ka rukom basuk bat don kam ban ring min siem ha ka rukom ban pinjai jai ya ka met bat kanie ka yarap ban pinlet jingmut ha ba don jing e ka ba ujumat ha ka jing ye le kai chess. Ka jing ai jingmut jong u chiki nong sngap ka Man Ki Baat kalong ban long jai jai bat ban pinlet jingmut haka kam ban don hakman. Sakawai ka jing ai jingmut kalong ban yo thia baha haka por min miet. Ula ong ba om dei ban thia tang sao ne san kenta haka shimiet. Ula ong ba ka ban don kam kalong nyau ne pra kenta bat dei ban persang ban pin yo thia baha haka por min miet. Namar kan yarap ban long jai jai haka sngi ka babut. Lada lek kumni ki breu kin om sim rai kirki bat kila ban pinya jala ki jing sngau na ka benta jong u ka jing yo thia ka dei ka bokong san bha u Akshay Kumar u kwa ban sam AA hakaman की बात. नमस्कार, मैं हूं अक्षय कुमार। सबसे पहले तो मैं हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी का बहुत शुक्रिया करता हूं कि उनके मन की बात में मुझे भी अपने मन की बात आपको कह पाने का एक छोटा सा मौका मिला। आप लोग जानते हैं कि मैं फिटनेस के लिए जितना पैशनेट हूं उससे भी कई ज्यादा पैशनेट हूं नेचुरल तरीके से फिट रहने के लिए। मुझे ना ये फैंसी जिम से ज्यादा पसंद है बाहर स्विमिंग करना, बैडमिंटन खेलना, सीढ़ियां चढ़ना, मुद्गर से कसरत करना, अच्छा हेल्दी खाना खाना। जैसे मेरा ये मानना है कि शुद्ध घी अगर सही मात्रा में खाया जाए तो हमें फायदा करता है। लेकिन मैं देखता हूं कि बहुत से यंग लड़के लड़कियां इस वजह से घी नहीं खाते कि कहीं वो मोटे ना हो जाए। बहुत जरूरी है कि हम ये समझें कि क्या हमारी फिटनेस के लिए अच्छा है और क्या बुरा है। डॉक्टर्स की सलाह से आप अपना लाइफस्टाइल बदलो, ना कि किसी फिल्म स्टार की बॉडी देखकर। एक्टर स्क्रीन पे जैसे दिखते हैं वैसे तो कई बार होते भी नहीं है। कई तरह के फिल्टर और स्पेशल इफेक्ट्स यूज होते हैं और हम उसे देखकर अपने शरीर को बदलने के लिए गलत तरीके शॉर्टकट का इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। आजकल इतने सारे लोग स्टेरॉइड लेकर ये 6 पैक 8 पैक इसके लिए चल पड़ते हैं। यार ऐसे शॉर्टकट से बॉडी ऊपर से फूल जाती है लेकिन अंदर से खोखली रह जाती है। आप लोग याद रखिएगा कि शॉर्टकट कैन कट योर लाइफ शॉर्ट। आपको शॉर्टकट नहीं, लॉन्ग लास्टिंग फिटनेस चाहिए। दोस्तों, फिटनेस एक तरह की तपस्या है, इंस्टेंट कॉफी या 2 मिनट का नूडल नहीं है। इस नए साल में अपने आप से वादा करो, नो केमिकल्स, नो शॉर्टकट, कसरत, योग, अच्छा खाना, वक्त पे सोना, थोड़ा मेडिटेशन और सबसे जरूरी जैसे आप दिखते हो ना उसे खुशी से एक्सेप्ट करो। आज के बाद फिल्टर वाली लाइफ नहीं, फिटर वाली लाइफ जियो। टेक केयर। जय महाकाल। Ula ong ba barok kitip ba usngotenat bha ban pinlong yala kamet ka bakoj bat ka babit babiang bat ban pinne yala ka jingkoj bat jingbiang kamet. Uju sngotenat ban lek cheki gym
Ukam sngotenat ban yele akai shabar kum ka bajingi ka yele akai badminton ka bakiu yiki mau kendon ka bakilan met da ka bara ya unar bat ka babam yiki jingbam batei. Unget ba ka babam ya ka gihi babha hakarukom ka babiang ka yarap ya ka met. Ula ong ba uyoi ya bun ki samla kentei bat chenrang ki bakiar na ka babam ya ka gihi ba ki tieng yok ki sngat. Ula ong bakalong ka bakongsan bat ngautu ka ka babha bat ka ka basniu ya kamet. Haka jaka ban pej ya kamet jong kinong ak film bapau ka kamla ban penkala ya la ka rukom im halor ka jing ai jing mut ki doktor. Ki ting shop aki film kim kumbakilong shisha. La pendon kam da ki filter bat ki effect bakerpang bat kini kila ban lam ki nong pej syakilenti balingkot bat bombha ban penkala ya la kamet. Hakini kisngi, bun ki brio ki di ya ki steroid, bandon ya kamet 6-pack ne 8-pack. Henrei ulaong, bakini ki linti balingkot, kila ban pin internet tang nabar, kat bana popat omdon AA. Ulaong susu, bakini ki linti balingkot, kila ban pin lingkot ya ki jing im. Ulaong, badon kam ya ki jing pin bha ya kamet, ka ban nek slam, om ki linti balingkot. Susu, ulaban, baka jingbit jingbiang kamen kadai ke jing penmlien. Kam dei kum u kopi bayok kloi ha ipor balingkot ne u noodles ba i hapo arminin. Hakani kesnem temai dei ban kular halade ban om pendon kam ki dawai bom dei ban om kilan met da ki lenti balingkot ban le da ka yoga ban bambha ban thia da ka por ban puson bat ka bakongsan ban pediang iladi da ka jinkmen kumbalong. Ula benrap penadu menta kasngi dei ban im klem ki jingle jubor. Henrei ban im da ka jingkot jingkia. Hakane ke benta kidon bun ki kam startup. Kumta ngala perkat banya keren bat wei nong sedang kam startup badang samla ubla le bha hakane ke benta. Ka kerteng jong u kadai u Rishabh Malhotra ubana Bangalore. नमस्कार, मेरा नाम ऋषभ मल्होत्रा है और मैं बैंगलोर का रहने वाला हूँ। मुझे ये जानकर बेहद खुशी हुई कि मन की बात में फिटनेस पर चर्चा हो रही है। मैं खुद फिटनेस की दुनिया से बिलोंग करता हूँ और बैंगलोर में हमारा एक स्टार्टअप है जिसका नाम है तगड़ा रहो। हमारा स्टार्टअप भारत के पारंपरिक व्यायाम को आगे लाने के लिए बनाया गया है। भारत के पारंपरिक व्यायाम में एक बहुत ही अद्भुत व्यायाम है जो है गदा व्यायाम, और हमारा पूरा फोकस गदा और मुग्दर व्यायाम पर ही है। लोगों को जानकर आश्चर्य होता है कि आप गदा से सारी ट्रेनिंग कैसे कर लेते हैं। मैं ये बताना चाहूंगा कि गदा व्यायाम हजारों साल पुराना व्यायाम है और ये हजारों सालों से भारत में चलता आ रहा है। आपने इसे छोटे बड़े अखाड़ों में देखा होगा और हमारे स्टार्टअप के माध्यम से हम इसे एक आधुनिक फॉर्म में वापस लेके आए हैं। हमें पूरे देश से बहुत प्यार मिला है, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। मन की बात के माध्यम से मैं ये बताना चाहूंगा कि इसके अलावा भी भारत में बहुत से ऐसे प्राचीन व्यायाम हैं, हेल्थ और फिटनेस से रिलेटेड विधि है जो हमें अपनानी चाहिए और दुनिया में आगे भी सिखानी चाहिए। मैं फिटनेस की दुनिया से हूं तो आपको एक पर्सनल टिप देना चाहूंगा। गदा व्यायाम से आप अपना बल, अपनी ताकत, अपना पोस्चर और अपनी ब्रीदिंग को भी ठीक कर सकते हैं। तो गदा व्यायाम को अपनाएं और इसे आगे बढ़ाएं। जय हिंद। Ulas ngokumen ban tip bakadon jinge keren sepang ka fitness haka man ki bat. Udon jinge day bat ka fitness bat udon ya ka startup a Bangalore balakot ka tagra raho. Kani ketemu ban kentiu ya ki jingkilan met baladon nadu hendai ha India. Ka mace exercise kadai ka baladon la slam ha India bat ki le bha da ki mace bat mallet. Ki briu klas ngau kendet ban tip balale kumno da ki mace. Uloong bakani kadai ka bala slam bha nadu ki hajar snem bat kaladon ha India da ki spa snem. La juyo i haki jaka yele limpat tenrai bat lingba kani ka startup kila pinwandur haka rukom katkum ke juk bomenta. Uloong bala juyo i haki gym bat ki rinsan bat lingba kani ka startup kila walam biang yaka haka rukom ke bomenta. Kila yo jing iet nyakeleng kari. Lingba kaman ki bat ki kwa ban yatu baki don bun ki jing kilan met tenrai ha India ki be day bat ka kot ka kia bat day ban le ikini bat pin i saka perthai. U kwa ban ai jing mut baka mace exercise
tang baka kentiu ya ka jingklan ya kamet henrei ka kentiu ru ya ka rukom song bat ka jingring mensem. Ula kentu ban le bat ban kentiu ya ka. Paralog, baro kila penpau ya laki jings ngau, henrei baro ki teu saka jo, long ki bakoj bakhya, long ki babit babiang kamet. Omdan ka weipat ka jingkut jingmut, ban ya kani na ka benta ban sedang ya kasnem arhajar arpusau. Para riba la katu ka nisngi menta, kaladon ka wei ka bajah kashi, ka bangakwa ban ya sam bat kinong sengap kaman kibat. Pila ban tim, badaki hajar ngut kibriu na Tamil Nadu, kila yelum hakashi Tamil Sangamam. Hang tu, ngala pindon kam ya ka artificial intelligence tool, ban la ban pindon kam pajba hakasin baningkong ban yo ye kren bat kitu kibriu. Kat bangadang ye kren si kibriu hakaktin Hindi, nalor rensan, kani ka AI tool, kaladang pen kelas kaktin Tamil, na kabenta kibriu ka Tamil Nadu, kibadon hangta. Kibriu kibawan hakashi Tamil Sangamam, kilas ngotenat sepang kani. Kamlong syuk kebajengai, bahabakren na kawai kejat ketien, ba onla ban penkela hangtu sa kawai pat kejat ketien. Kumju uru ki film, kibriu, kila ban yo kejing penkela ki cinema lingba ka AI. Ya kani an sala ban penon kam ki school, ki hospital, bat ki yeng syari. Nga kentu ki samla kani ka pateng, ban pentikna bayaki AI tool, day ban pendon jingye day, bat ke jing pen kelak tien, ba hangtu, da shispa nak shispa, klem kanu ke jing bakla. Paralog, haki jing kelak kapor, ngidon kam ban pene yaki ketien bat kentiu ru yaki. Ngan yatu api sepang kawai ke senong hajarkan. Kani ke senong kelas sedang ya kawai ke rukom beper, ban ai jing nang jing start ciki kena haka ketien lajong. Haka senong Manggalo, jongga Garwa district la hikai ki kena akaktian kuduk. Kani ke skul kadai ke bala ai kerteng Kartik Uruf Adivasi Kuruk School. Lai sepangut ki kena Adivasi ki pulih hakani ke skul. Kaktian kuduk kadai kaktian bakren de ki riulum Uruf. Kani kaktian kadon lagi dakto bala tip kum katolang siki bat kalajan du jan. Kumta kasinong kalarai ban hikai ki kena hakaktian jongki hi. U Arvin Uruf, u basdang ye kini ke skul, u yatu baki kena Adivasi, kila ye kendu jing bat kaktian English, kumta kila sedang ban hikai ki kena kaktian lajong. Kani kala walam ye ki jingmi babha, bat ki nongsong senong kila yesno ketilang. Karukom puli ki kena aru, kala kiu bha nakadaw ba puli kaktian lajong. Hakari jongi, buon ki kena ki pep skul sitengpor, nakadaw ke jing hakaktian. Ka National Education Policy betamai, ka yarap ban weng yikini ki jing Ka jing persang jongi ka long ban pintikena baka ketien kam day ban long, ka jing penwit ya ka jing nang jing start ki kena, bat ka jing ya chaprang jongki. Paralog, ka ri jongi ka riuspa da ki jing no senyang ki kun kentei jongi. Ka Savitri Bai Phule, bat ka Rani Velu Nechiyar, ki day ki arngut ki belong ki nuksa hakari jongi. Ki nuksa jongki ki long ki rishot, ban beteng bat betin lenti ya ke jingpen kubor ki kentai haman la ki por. Satang kendiat sengi hakalai terik ukela lingkot ngin rakhe ya ki lingko snem sengi ka ki kentai bapau. Ka Savitri Bai Phule kadai ke bala no senyang sa kapule puti bat ke jingpen kela ya ke imlang salang. Kini ki kentai kela penjam ya la ki sur na ke benta kapule puti ki kentai bat ki basyak ban ben. Kila ya caprang baha kapor jongki bat kila penpau bej ya ke jing persya ya ki kam babakla. Ki ngej ba ke jing pen kubor ya ke imlang salang kadai lingba ke pule puti. Da ke bayi trelang bat Mahatma Phule kila sedang ya ki skul nak benta ki kena kentai. Ka jing lek jongki kila kentiu ya ke jing sengautu apeng ki briu bat kala wanra ya ke jing sengau skem. Ka jing yai kerpat jongki ya ki briu kalong ban yarap iwei habedon kam bat ban imsuk bat kemaryang. Kitrei sidrehemba bat omdan kentien ban batai. Haba ka Maharashtra kalamat ya ka nemsniu ka Savitri Bai bat Mahatma Phule kila pili ki jingkhang na kebenta ki bedon kam. Kum kini ki nuksa jong ki jingle hok hake imlang salang kilong ki banyar ban shem. Haba ka jingsep ding ka nemsniu kalapur kila IT yalade ban syakri ki brio. Hakani kapor
kila kempang yala de. Ka jing IT jongki kala ai men siem yangi hadu mentah. Paralog na pedeng ki brio bapau ki beyele persya i jing sensyar nongwei kidei ka rani velu na chier. Wat hadu mentah ki brio ha Tamil Nadu ki kinmau yaka kum ka vira manggai. Ka bemut ke kentei baslur. Ka jing slur ka rani velu na chier. Bat ka jing yakun persya yaki pareng kilong ki ba ai men siem. Haka jing tombor ki pareng haka Shiva Ganga Empire ukurim jongka us ula syak penyam. Karani velu na chier bat ka kun jongka kila lajpet na ki nongsyun. Kala penlut bun senam bantau ya kaseng bat penkre ya ki commander ki Marudu Brothers bantau ya kenhun sipai. Da ka jing penkre bapura kala hiar thma persya ya ki pareng bat kala peni ya ka jing slur. Ka kerteng ka rani velu na chier kadai ka wei na ki batau ya ka kenhun sipai ki kentei bala tip kum ka all women group. Nga kinmau burom yakini ki kentei baslur. Parayeng prasem ha Gujarat kadon ka wei ka rukom bala tip kum ka daira. Barok simit daki hajar ki brio ki wanlang ha daira ban bu lang haju ya ki jing penbernya bat ki jing ai jing tip. Kane ka daira ka peni ya ki jing wanlang haju ka tem ka put tenrai ka thok katar bat ya thuk khana birya bat ka pendap ya ki donut ki brio da ka jing kemen. Na pedeng ki bapau dei Jagdish Trivedi. Kum unong ya thuk khana birya Jagdish Trivedi ulapau la kumba lighthouse nem. Dang sian ngalayo ya ki city na Jagdish Trivedi ringkat bat ka wei na ki kot jong ka bekerteng Social Audit of Social Service. Kani ka kot kalong ka baper. Kalong kum ka kot ai jingken. Kum ka kenja balance sheet. Kadon ye ki jing ai jingken babnia sapang ki jingyo na ki program baper haki Henrius nem blalet. Bat ki jing penlut Jagdish Trivedi. Kani ka balance sheet kalong ka baper namar ka ai jing tip ya baro ki pisa ba Jagdish Trivedi ula kamai bat penlut na kebenta ka imlang saalang. Lakalong na kebenta ka school, ka hospital, ki library, ni ki seng bekerja ni ki brio, badon jingduna ki dikotmen. Kum ka nuksa, la tho hakakot bahaka snem hajar arpu ar, ula kamai arklur, laipsan lak, prapun rio hajar, nrio spa saupun rio tingka na ki program jong bat ula penlut, arklur, laipsan lak, prapun rio hajar, nrio spa saupun rio tingka na kebenta ki school, ki hospital, bat ki library. Sim labu halade wat tangsi tingkaru. Kadon ke eik bas ngotenat halendet kani. Jagdish Trivedi ula juong ba anda udap sanpos nem hakas nem arhajar kat nyau. An sim ya kapisa bu uyo na ka program henrei penlut na kebenta ki kam imlang saalang. Nadu kasnem arhajar kat nyau hadu mentah ula penlut kendai klur na kebenta ki kam imlang saalang. Uwei uriu danda papinbernya iki wei lingba ki kentin jong penlong iki wei ban rekhe. Henrei ki jing sngau Jagdish Trivedi ki pau lingba ka jing im jong Kala ban pinlingo yapi ba udon lightly ki PhD degree. Ula tho nyopsan kli ki kot yaki bala pendon burom yu haki babun na kini ki jing tho. Ula yo bun ki kusnam na kebenta ki kam sakri imlang saalang. Nga ai kublei yu Jagdish Trivedi na kebenta ki jingno senyang jong Para yeng para sem, kadon ke jing kiwen hakari, hakabai day berkaram temple ha Ayodhya. Ki brio ki penpau ya lagi jing sngau. Pila yo ile se ki kendiat sngi belalej, ya ki babun ki jing ruai betemai, bat ki poim belatau sepang ulot ram bat ka Ayodhya. Bun ki brio ki tho ki poim betemai. Kini ki kentup ki nong tho belapau bat ki samlaru. Ngalaya sami ki katu kani ki jing ruai bat ki him haka social media. I kumba ka pertai ka isim bentah kani. Nga perkat kumnu lada mangi baro ngi asam ya lagi jingtau da ka common hashtag. Nga kentu bapinya sam ya ki jingtau ne jingto jongpi haka bat hashtag Sri Ram Bhajan. Kani kan pentut ya ki jingsngau ka penlong ya ka pertai ka badap da ka mensiam uram. Para ribeet nga penkut hangni ya ka man kibat baminta kasngi. Kasnem arhajar arpusau kala janpoi setang katu kat ni kenta. Ki jingjob ke India,
kidei ki jingjob jong man laki nong India, ngidei ban tre stom ban kintiwe ke India. Kanu ka kambang ile, kinu kirai bang isim, ka kindon bah khmat kadei kani. Ka ka bakari ka yonong nakani. Ka ka jing mentoy na ka benta ka jat ben riu jongi. Ka ri ningkong. Omdon ka bakham kraw ban yakani. Ngidei ban kintiwe lakari, ban penlong ka bala ban shania halade. Ka jing duai jonga kalong, bapin kio shiki kerdan batamai ka jing job. Ban yo ya ka jing kot jing kia, ban im da ka jing kemen hakasnem arhajar arpusaw. Hakasnem arhajar arpusaw, sa shisien, ngin sa yekren ki jing job batamai, jongi breu kari jongi, kublai shibun.